Ka Menteri Kampla Tyngka Batkom Company jungka sorkar pdeng ka Nirmala Sitharaman mentah kasih kalali jngoh ke jingkieng jeri ka bapau nama ke shnong Siej ka bahab apo is kasil distrik jungka jela Meghalaya. Ka Menteri Kalaya Kran bat kirang bha jungka shnong kinongya lam shnong bat kinongya jumen kai ka program Payment for Ecosystem Service ka senjam ka blakar shane ka World Bank KFW bat ka ADB. Bansut hukum no baki jaj ben riu lum ki penek pensabat penthamai ki rukom trikam balarim bha ki bum kota ka me mariang. Hagi jing ai jing kran jung kaj ki nong shnong ka Sitharaman ka lapan pau ka jing su ka bakrau ka jing stat tenrai ki bala penek pensa pateng la pateng apo ka jela Meghalaya.